23 tarik u bnai uba lai 2026. Ka jingpule na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 8, dkhot ba 12 haduh 20. Ha kata ka por u Jisu u la kren ha ki Pharisi, u ong, Nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Jar ba bud ïa nga un ym ïaid ha ka jingdum, hynrei un ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Ki Pharisi ki la ong ha u, Namar me ïeng sakhi ïa lade hi, ka sakhi jong me kam long kaba shisha. U Jisu u la phai ktien, Wat lada nga ïeng sakhi ïa lade, ka sakhi jong nga ka long kaba shisha. Namar nga tip nangno nga la wan bad shano ngan leit. Hynrei ma phi phim tip nangno nga wan ne shano ngan leit. Phi bishar ha ka rukom briew, nga ngam bishar ïano ïano. Pynban wat la nga bishar, ka jingbishar jong nga ka long kaba shisha. Namar ym dei tang ma nga marwei uba bishar, hynrei ma nga bad uta uba la phah ïa nga. U Kpa uba la phah ïa nga u ïashah bad nga. La thoh ha ka aiñ jong phi ba ka sakhi jong ki arngut ki briew ka long kaba shisha. Toi, nga sakhi ïa lade, bad u Kpa uba la phah ïa nga u sakhi ïa nga. Namar kata ki la ong ha u, Hangno u Kpa jong me? U Jisu u la phai ktien, Phim ithuh ïa nga lymne ïa u Kpa jong nga. Ba phin da la ithuh ïa nga, phin jin da la ithuh ïa u Kpa jong nga ruh. U la kren ïa kine ki ktien ha ka kamra jingkynshew katba u dang hikai ha ka templ. Hynrei ym shym don ba la kem ïa u, namar ka por jong u kam pat poi. Ka Gospel jong u Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ki kyntien jong ka Gospel kin sait ïa ki pop jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingeh jingjia jong ngi baroh, kin sait ïa ki jingpang shitom jong ngi baroh.